ngimla ban im klem kaneka kami. Ngim don jimpenim klem da don kaneka kami. Namaru Jesu u kendi buram yaka kami. But ngiru ngideben kendi buram yaka kami jongo Jesu. Ngideben id yaka kami jongo Jesu. Namar kade ha kaneka kami. U Jesu u blay jonga jingisne. U blay jonga jingkoid. U blay jonga buram. U blay jonga bor lawan ka. But dena kata kadau kamaria teisoti kalong kaying ksiar. Ha kane kaying ksiar kabakuid marka ksiar kalong kabakuid. But ki ki paid Israel kilasna ya ka senduk jutang da ksiar pura. Ka senduk jutang lasna da ksiar. Ban peni ba ksiar kalong kabakuid tam. Ban hakata ka jingkuid jangka ki bu iya ka jingdon oblay. Ka daka shinjong oblay. Bad kila kain kordor hadu kata ka senduk jutang. Nagabinda ki paid Israel ban penja ya ka senduk jutang kalong ka jingjia ba sosista. Bad haba kila ja ya ka senduk jutang kila snow marwe. Kila snow kenja. Namar kila sautu ya ka jingdon ubale kala ja hapadeng jangki. Bad ka jingdon ubale kala pau biang haba ka perte katip. Nang he nang san yau Jesu hakpo jangka Maria teisoti kibriu kila yo ibiang kila yo mad biang ya ka senduk jutang ha ka person jangka Maria teisoti ka senduk balara ya ubale unam penim.